Kasngi baar pulai. Ha kekerteng ukpa wakun sim bakhuj. Amen. Ku try Jisu to bensle yengi do sim jong me. Menginup la un sempang. Mensung thu ya kaktian ke jong me. Ai bo ringi menginup la un pendan kam ya ka kajing im jongi. Kabaman la kasngi. The Gospel kum Matthews kalanong ka baar pulai. Tiu Jisu lakren kumni kipat ba bat halaki senran. Ki start an bat ki Pharisi ki dei ki nomi bujli jong Moses. Kumta pide ban ko ngu bat ban le kat ka ba ki ong ye pi ban le. Henry wat perthu ye ki kam jong ki. Namar ki ong bat kim le. Ki kenton ki jingkit ki bakia bat ki te ha ingdong jong ki breu. Ma ki pat kimpen ki wat isim priak ti la jong ban kit lem ye ki. Ya ka ba ki le tang ban yu i ki breu. Pet kumnu ki penyar ya lagi pilak teri. Bat ki penhe ye kirmiang jan jongki. Ki jiet ye ki jaka ki babhatam ha ki jing khawai bat ki jaka khmat ha ki sinekok. Ki sengok tenat ba an ai kuble ye ki ha ki jaka yo bat ba enkot nong hikai ye ki. Henry mapi wat kwa ba enkot nong hikai. Na ba pi don tang uwe nong hikai bat pi barok khoj pi along si para. Wat khut kpa yanu ha kaperthai. Na ba pi don tang uwei ukpa jongpi ubahap neng. Lemni wat sha khot nong yalam na ba unong yalam jongpi ulong tang uwei ukres. Uba kraw tam na pi unlong usakri jongpi. Ya uba pen kraw yaladi en penrit, but ya uba penrit yaladi en pen kraw. Gordit ya pi kistat an bat ki Pharisi arsap. Pi khang ya kajing khang ka hima beneng na ki breu. Namar pihi yaladi pin amrum, but iki weiru ki bakwa rum pimsha. Gordit ya pi kistat an bat ki Pharisi arsap. Pishang keleng kiri bat ki duria bat penkelaniam ya uwei. Bat anda ulakela pi penlong ya ukun kadujok arsha palat ya pi. Gordit ya pi kinong ya lamba matla. Pi hikai lada ubriu usmai daka tempel omdon jingte. Henry lada usmai daka kesiar jong ka tempel udai ban pendap. Pi ki anna matla. Kanu ka bakam kongsan. Ka kesiar ne ka tempel ka wapan kentang ya ka kesiar. Pi hikai ru lada ubriu usmai daka duwan omdon jingte ya u. Henry lada usmai daka jin ai ka bahalor ka duwan udai ban pendap. Kat no pi matla. Kanu ka bakam kongsan. Kajing ai ne kaduan ka bapan kentang ya kajin ai. Ubriu basmai da kaduan usmai daka bada kajing ai ki bahalor jongka. Ubriu basmai da ka tempel usmai daka bada ublei ubasyong hangta. Bada haba ubriu usmai da ka beneng usmai da ka khet ublei bada uta ubasyong haka. Gordit ipi kistat an bada ki Pharisi arsap. Pi ai ha ublei ka basipau wat na ki jingtung musla kum upudina ka siasaya bat ujira. Kat ba pilendet eki kamram ba kam kia jong ka an. Kum ka jingle hok ka jingle isnay bat ka mensim bat ketien. Yeki ni pide ban le klem da pep yeki weipan. Gunung ya lamba matla. Ya umat ti pijiar na ka jindi. Henry ya ka utpat pingoy. Gordit ya pi kistat an bat ki Pharisi arsap. Pi penkut ya ka kuri bat ka pliang tang na syabar. Ka bahapok pat ka lati da ka jingluti bat ka jingbam kut. Ko Pharisi matla. Tepun kut syuai ka basyapok jong ka kuri bat ka pliang. Bat ka bahabar kan sa kut ru. Gordit ya pi kistat an bat ki Pharisi arsap. Pi seriem ya ki jingtep balapu syara. Kiba itenat na syabar. Henry hapok ki dap tang da ka puut met puut bat ki siing jong ki bayap. Kumjuk na ba pi pau kum ki bahok. Hapok pat pidap da ka jing arsap bat ka jing bamban. Gordit ya pi kistat an bat ki Pharisi arsap. Pi tay ki jingtep kiba itenat ya ki nong yutuk lupa. Bat pi penpu ya ki mot jong ki rukut. Da ka baong. Ladang ila em hakajuk ki kepa temen jongi. Ngin om dalas lok lang bat ki ban penyap ya ki nong yutuk lupa. Ti kumta pi kubur pleng ba pi long ki kun ki siu jong ki tu ki bara penyap ya ki nong yutuk lupa. Le no ban pendap ya ka baki kepa jong pi kilas dang. Ku beseng kun ka seng pu.
kumno pilnai na ka jingpen rem shadu jok. Kumtang ong hapi. Ngan pha shapi kinong yathu lupa. Kiriu start bat kinong hikai. Yaki kat tu kat ne pin penyap. Yaki wei pat pin sa narpna. Yaki wei pat pin sempat ha kisinakok jompi. Bat pin be na ka wei ka sinong sya ka wei pat. Hadu ba ka jingpen sitom kan lap yapi. Ka jingpen sitom na ka benta ka senam ki balui-lui. Baro sedang nadu ka jingpen yap yau Abel. Hadu ka jingpen yap yau Zekaria ukun ubarakia. Yau ba pila penyap hapdeng ka jaka kentang bat kaduan. Ngaong hapi. Ka jingpen sitom na ka benta ka ni baro kan hap halor ka ni kapateng benriu. A Jerusalem, Jerusalem. Pha kabala penyap ikinong yathu lupa. Bat kabala lantem mau yakibala pha syapa. Kat nusien ngalakwa ban kudup ikikun jumpa. Kumbakas iar ke kudup yalakikun hapo tapniam. Henry pam tere. Dia ka yeng jumpa ansa no kenja. Nadu mentapan om yu Yesu yang nga om hapa. Tat hadu bapanda om. Sup uta bawan haka kerteng jom utrai. Ka gospel jom utrai. Ka jingero yami ku Chris. Hakani kalnong yu asngo ya ka jing om jong Jisu. Ba ki Pharisi bat ki start an ki shim ya ka jaka jong Moses. Ki shim ya ka shuki jong Moses. Ki yeng haka jaka jong ka shuki jong Moses. Kaba thoru ya ka bor ka ikhtiar kaba maki iwei pe iwei ki don kum kinong yalam. Kum kinong yalam jong ki pat ba Israel. Henry u Jisu om. Burom yaki ko ngo yaki ya ka ei kaba maki ki om ya pi pileun ko ngo om dei tamat ko ngo pihak ban le ru. Henry wat le ya ka ei kaba maki ki le. Kaba mut ki shim ya ka jaka kaba khrau ber ki keren ya kaba dei kisneng ya kabadai Henry ka jing im jungki pada kimle ya kabadai na kata kadau ka jing sneng jungki na mar kisdeng ya kabadai ki hikai ya ka an ko ngo ya kata Henry wat buat pada ya kanuksa ka rukom im ka jongki kata ka bau Jisu kwa ban hikai ya laki jongki senran ban engi iwei pe wei ngin ko ngo ya kitu ki badan hakabon ringim dai ban le ya ka ei ka ba maki ki le lada maki ki le ya kalau balong persya ya ka mon jong ublei ya ka hukum jong ublei na kata kadau teng teng si om ngimlet masuk dan ngamlet yang manisyo dengan namlong niam syuk na kadau ba u lingdo la ne nu nong yalam ule bakla ne kilong kile bakla ka jing im jongki ken mau ublei un sabishar yangi om dei namar ka jing le bakla jongki weipan Henry ublei un sapan jing khen un sabishar yangi na ka benta ka jing le ka jongi ka jing le jongki wei ublei un sabishar ya kitu ki bale ka jing le jungi ublei un sabishar un sakli un sapan jing khen ya ka ei ka bamangi ngile na kani ka dau Jisu kwa ban ongengi tolong ki bas ngoret pediang ya ka jing hikai ba pio na kata ka dau ngisi om ubriu babu ai umla ban ongi ki wei pat naidi Henry la ubriu babu ai wan ongi ya pi ba naidi na le naidi ka kiat pin salak kelakir ni ku mau ngidon kam ban ka jing soret ban sngap ka chapam ka jing le jing ong ju ong ka badai ka jing le ju nai le king kuma ublei un sabishare kata om dei mangi ngi ban siem ya ka jing hikai ka babha ka ba mangi ngi yo mat ngim la ban pinkit pop haki wei pat ngak baklano ngahap no nga namar balai kite kilong arsap ublei un sakli yangi hatu ka kilong arsap na kinamlong arsap kata ka dei ka jing kenya khamat ublei yangi iwei pe wei ngimla ban ai daw bangi klem dan bangi pep ban yajan ban ublei na kadaw jungno ngi hap ban ai ka jing khen na ka banta ka jing le jong ngi hi kata ka bau Jisu kwa ban khia yangi iwei pe wei hakani ka jing kai Jisu bu kani ka jing ong bawat kwa ban khot nang hi kai wat ju khot khpa ya no kani ka parthai na te wat khot nong ya lam but hakini ki jing kai kapdeng jung kini ki jing kai la ringi pet hakat kot ka bakhat wei ba bakhat ar ba Jisu pun kot ya kani ka benta ong ba tu ba khrau tam ude man long ba pendret ya lade utu ba syakri uta an salong ba khrau tam ya ba pun khrau ya lade an sa pendret ya ba pendret ya lade an sa pen khrau kapdeng jung kini ka jing kai jung Jisu ka dei ban weng ya ka jing kwa burom ya ka jing sarong
ya ka jing kwa long he ka jongi iwei pe wei haba mengi ni don haka kerdan khamtam haka balam tang khamtam haka kam jong blei bengin sngo bengi long ki bastat ane bengin sngo bagi de kinong yalam ki bakrau ujisu ukwa engi bengin wengi kini ki jing sngo jongi ba bengin long barabor ki ba penrit iladi ban syakri ye ki wei nakata kadau om de bengin kwa than bengin syakhot kinong hikai om de bengin kwa than bengin syakhot kinong yalam om de ta bengin kwa bengin syakhot kita ki bana khmat ki ba yalam ne ki wei re iladi ba de bun sien ngi klet ha ka jing em jingi ba ha ka siti jong Jacob ka siti jong Jacob kalau nang ka balai ka khot baningkong Jacob ong kum ne wat kwa raha than ban hikai ye ki wei ko para ba ngai ba ye Pide ban sungo thu ba kitu nap deng jungi ki ba hikai kin sahab ban a ka jingkhain ka ba kham perking wat chu kwa than ban nong nong hikai la ne ban pen I ban yalam ye ki wei henrei ka ba kong san ningkong la ka jong ka jing em namar belai kin ma ho bangi hikai ki wei ka jingkhain ka ba perking kin sahab ban a hakmat jong blai kani ka dei ka jing sisya nak benta jungi I wei pe wei nak tak kadau dan kam dok bantuai nak benta kinong yalam jengi nak benta kilingdo nak benta kitu ki bahikai yangi ba makiru kinom long kum ki farisi ki bahikai de kumbai ki balik de kumbai wad yang ngau bakran hang niru ha ka ju kurkom hendrei bengin la ban em ya ka ai ka ba mangingi kran ban ni pun sngo sya ki wei pat da ka jing isen ai jong blai wat khot khpa teng teng ni sai chi o sngo bun sin ki jing sya kan tho sepang kani ka wat khot khpa Ladang ipai pada hak sitis ki Hebrew u sitis kalau nang makan ar kedukot bah nyau ter u hangtung yo sngo ba kumba ukpa kani ka perthai u sneng ukrau ki khun kumta ublei u sneng ukrau ngi ka pamut ba u ka tien jong ublei ka khlem khang ba ya kata ka jinga dei kpa nang ta de u Paulus hak sitis ki Korin u ong yela di ba ma u long ukpa jong kinong Korin de ma u ba pen khai ki ha u Chris kata ka ba u Paulus u kamela di ba ulong ukpa man siam nak kata kadau ha ba ong wat khot kpa om dei ba ong manga u khun jonga yang ala sana sisngi hadin dala he um khot enga da ka kerteng jonga em Henry ka jingmot jong kani ka kentien wat khot kpa khamtam ha ka jinga dei ba ka tien jong ublei ba ka gospel jong Matthews ka ba mot ba ni don tang uwei ublei uda ublei udei uba dawai ka buram boro ngimla ban simno ka jaka jong ublei ngimla ban simno ya ka jaka jong ublei hakani ka sla perthai mangi iwei pe wei manga le mangnu manuru ngimla ban sim ya ka jaka jong ublei nakata ka daw mangi kum kinong hikai maphiru iwei pe wei ladang idon ka banta ka ban hikai ki wei pat ban yalam ki wei pat kin mau ngi de ban yo kinong buat om ya la de hendrei yo Jesus Christ kinong buat jongi ki de ban tip khamha om dei saphang jongi ban tip khamha la ne bakin buat om dei yanga Henry kini ban buat lingba jonga ya Jesus Christ kini ban kamtan sya ublei kini ban itu ya ublei om bangan yo nong buat mangai la de ne ban yo audience ban yo nong buat mangai la de ngadi ban yo nong buat nak benta jong Jesus Hadin kani kawan ka jingtim ka bau Jisu ong nak benta ki Farisi kordet ya pi dan hadu nyau teli kini ki jingtim bakane ngila on kham so thu kham karpang ha kata ka bangir pensong nong rim ha ka kitab Deuteronomy ru kumju kitab Leviticus ru ha kitab Deuteronomy kalau nong ba ar nyau tar nong ba propra kadon kani ka bangi ong ka covenant lawsuit ha ka tien pareng lani ka habangi pen khain ya ka hukum jong uplei kadon uso bate ya ka tu ka jing pen khain bat kani ka pen I kum ka jing wanra jong Jisu ya kani ka covenant lawsuit lani kata ka jing tem ya kinong yalam jong ki ba Israel kumba ong Ezekiel lai nong balai pasau ki ba besar ya ladi om ya kilang brot ki ba pen kedang ni la jong om ya kilang brot kani kadai ka jing klem lani ka jing tlot jong kinong yalam hang ni don sibun ba ki jing hikai berkaba Jisu ukwa ban hikai yang iwei pe wei kham kerpang bagi nomlong ki mau jentut iki wei ngin kian nak ban yalam baklai ki wei pat kham kerpang bangin rakhe ya ka an om tang ban buat ya ka bakadai ka an ban supendap sabar hendrai kham tam ya ka jingle isen ya ka jing yarap ya ki wei pat ya ka jing bat kulal ya ka jing em ka babha napo jongi iwei pe wei kane kalong ka bakong san Jisu khang percha ya ka jing long riu khu tangna sabar takada ong ka jing tim jong Jisu ka dei percha ya ka jing long arsap jong ki Farisi ber ki stat an ka jing long arsap jong ki nong yalam jong ki pai ba Israel ken mau gun men ka para yangi iwei pe wei kan long kum jo Jisu upet ya ka do no jongi
upet ya ka do nur jungi to a ngin wengi kijing arsap baro apo ka do nur jungi bat ngin persyang ban wan syo ublay kumba mangingi long larang idon kijing duna in pa syo ublay bat un map ingi un isin engi ukloi ban le ya kata larang mangingi pa sisya na do ka do nur bat ka ba kham smo sher kai shu ka ba jisu ong ka dei bo ong ba ka jing pen sitam bar o khoj em kan sahayar ha kan ikapateng benrio bar kan ni ka jia haus nem nyopo hadien jong Jisu Christ haba ya ka temple Jerusalem ya ka nongba Jerusalem lapan pra pom omdon temple shu hadien usnem nyopo hadien jong Jisu Christ ka jingpen sitam ka wakam kraw ka dei namar bale omdei tamba kilapan ki department jugi kilap kentai lani ki ba Israel mo kinong yalam jugi ba Israel kilap kentai ya kinong ya thulpa handrei ka wakam kraw su mentari kia kentaj ya Mesaya ya ukun jong ublay ya uta ubaki nang thul pa baro khat kilakran ya uni Jisu Christ ublay ukun jong ublay kani ki kentaj berki pendiap kani kadai ka jing penrem ka bahap ka ba penpura lut iki ka jing penrem baro khat nado kapor jong Abel hadu u Zekaria kembau ong Jisu kamtam ka jing kentaj ya Jisu but ya kanong ba Jerusalem haka history ka temple Jerusalem haka history kasya pen prasisya house nem nyopo hadien ukres kun men ko para ba it nakabanta jing iwe piwe kini kijing puli baro khai kini kijing pusan ko Jisu hi kai yang iwe piwe kadai ba mangingin long ki ba khot sisya na do ka do not bangin wengi kajing arsap hoi ngim ong balarang mentangi la kala ka bamut ngin saya ine serta le si ting ting ngin sakum bakla biang ngin sakum hap biang henry ngi dei banon pai sisya oblay dah ka jing khut ka do not pan map sisya om dei da ka jing arsap le arsap henry da ka jing sida ka mensim bar Jisu uyo I ya ka do not jongpi bat ya ka do not jonga upet ya ka do not jongpi ba ya ka do not jonga ani ro yo Jisu Christ junam la junam amen kajing duai jubile kokpa bah peneng to ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau khun jome Jisu Christ uhinmen jungi bat kading jong kajing ie ka bala penrem hakido nur jungi da umun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na ka benta kajing wan jong ka hima jong me to ai ba kajing ai jong me kan pen kelai ngi syakinong bet sembai ki bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai ka long briu man briu na syapo ba ki jing tha baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan teng shan chapam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba kani ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi sya satlak ka perthai chami ublai jungi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ro shi junam amen ka buram hau pa ba hau kun ba hau siem ba khut kumba khalalong ha ba ningkong mju menta barabol junam amen kodo not khutam Jisu kumare koto isn ngi kumare ak ni rap jingi Kristan to do ana kumta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim ba khut amen